Hello guys, kumno philong baro happy Christmas in advance to all of you guys. Kumta menta sngi ngalawan ra epi ka video ka best tam nagbenta jong phi. I hope ngange jagi ngi sngi maximum bun ki content creators hi ki nongshna video ha Facebook. Kumta ka video nagbenta jong phi ngalawan ra ya gitu ki bashna video ki ba le vlog ha Facebook lane ha YouTube. Namar hane ngalawan ra IP ki phone ki ba best camera tam haka dor ka ba tat pinyo hangne ngan review ya kita ki phone ayu kita ngani thu ipia kana videos nga ba page kana video ado pandekut sayang in snang kana video da klem pen slempor kawe nga kwam ni thu ipi perlok namar nga don ka experience du khandai post nem shpang ni geran san social media page led piko aban le vlog ha Facebook la ne ha YouTube ka camera quality ka ba kong san tam pitip ban pen viral ya ke video namar la the best ka camera quality jong pi ka video jong piru kan best nta ka tau ngawi pi page kan video mdekut ngai thu ep kan phone la pi ko aban thik kan phone ngan bu ka link ha description pilaman thil lang ba kan link ru ma hangne ngani thu ep ngan suggest pilai tali phone top 3 phones under 10,000 ma best camera quality kamen kong Poco M7 best oral camera in budget mo career camera Hapoh megapixel kamut ka katu ka back camera mo ka front part ka tu ka padon na shwa camera pra megapixel 8 megapixel hakne ka phone fini yo sharp daytime photos edition selfie quality best value under 10k mut Hapoh ka Hapoh jarang ka pin yo gine ki quality ka camera pin yo Hapoh megapixel ha ka dor Hapoh jar Tyngka ka best phakne ka phone ban ta jong phi ban le vlog ha Facebook bat ka bar number part ka de ka Realme 14C sharp photos plus good selfie rear camera Hapoh megapixel kaneru front camera 8 megapixel kaneru pat balai ka phone ka best plat number ba good color accuracy stable camera performance ka dor ka shong hadu pra hadu khandai ja Tyngka kumtang in le akabalai number ka Moto G06 power natural colors rear camera kaneru Hapoh megapixel hi ka front camera 8 megapixel hi pat balai ka phone ka best plat sayang itu ip Motorola gives natural kamut kan ip kan natural hakaliang ka photo hakaliang ka recording ru lebih record price du prajar du khandai jar Tyngka kamut Hapoh ka Hapoh jar Tyngka pin yo ya ka phone tehang ne privately ngakwa ban recommend ye phi ki parlo kum ki para jonga ki ba shna video ki content creator ha Facebook la de pikwa ban tet ki phone apne ki lai tali nga recommend ye phi hang ne if you want best camera under 10k kamut Hapoh ka Hapoh Hajar Tyngka te ka Poco M7 5G ka best parang mata jong phi best balance of front plus back camera battery and performance paro kene ge lai jai pin yo hakane ka phone kumta polok bi sai thu inga na padeng kene ge lai tli kenu ka phone ka ba phikwa ban thet sa comment Hapoh comment section la phikwa ban thet kene ge phone ngan ai ki link phila ban thet lang ba ka ta ge link thet ha shwa kane ka Christmas pin yo ka bumper offer singin skandu hakawe pat ka video snga ba share kane video but subscribe like ya kane ka channel khobleshibun